kumsi benta ban perking bat banyada naga jing sapriang jong kenyang jingpang covid khat khandai ha kasnong kathau nagaliang ka dor pasnong paham rio kumba kato kat nepor kala perking shwa ya ka jing yarung yemi jong ki bri ki panaki wei pat kisnong nagaliang urang ba snong uba ke shooting haba ai jingkran uloong ba ya kanela simrai de haden blai i ya ka jing kiustet jong ka jingpur jong kenyang jingpang covid khat khandai ha ka dong berkatha ni borok wei hakaba nagaliang kasnong kala idon kam ban perking shwa shipor ka jing yarung yami kibru gi bana bar snong bat on sha tangi kitu gi badon ni ki kam ki bamla ki aku menengok nagaliang ka dorpas snong paham juga ni ai ku play PIW hum kinong snong jong ka snong paham juga nadu kilong kme kilong pa ki kun samla bat ki hap ki barik yang ku play kerpang ye pi bahakan ni kasing kwa ang pentip se pi bahakan ni step ke pemerintah jong ka khat nyok trik bada kawe ke jingmut nilai rai lang nakalian ke snong bat ke covid committee ban ya mentah sipor de ban mana swa ye karung kami kibre ko snong ban abar snong klem dadon kinu pikam ki basong nia man surung sumi klem kam ki bam de kam ki basong nongring ki babat ki kibat hadu ketak berke jingdon kam ki ka pamla kiat su te yakum kita ngisa hendrei ban surung sumi klem kam ki basong nia nakalian kami la perking swa yang tas sport te ni kerpat ikane ke jing kerpat ke jing kamut bagi thau ne ta mat yong yano hendrei khnang makan long ke jing yada nam menta ke jingbit jingbiang jong ki pai ba nong sung snong bat jong ka district bat jong ke jelah ni bro kuwe hapden ke jing kerpat ke jong ni bat ke jing thmu ke jong ni ngidon kampat ke jing ye trelang jong barok ki nong sung snong nadu ki long kme ki long pa ki khun samla bat ki bayu i lang ba ni kalat bat khai khubor ba pin island ke ketika diang ke ketika mon ba khnang kan long ke jing singai ye snong ba ke district bat jong ke jelah ba kan ngine yo kemet ke bukai ke lang de lang ba ke jing pikir tingi kentu ki bayu i lang ba ni kalat pat khai khubor ba kun yes nok tilang lem ba ni ke bor snong kamut ba ha bagi ong pin mana bagi khang ye mentai ke snong kathau kamut bagi ong bangim sa su i bre mana bar hindre ni sya tang ki de bandon de kam ki don kam ki ba mla ban kia te ikum kita te nagalian ni snong ni sya hindre ki basuan klan kam ki ba song nia ki basuan kai basuan le dong kam ki bom basuan kai pengat klan dong kam basong nia nagalian snong yam ta sipor khnang kan long ke jing singan te la khang man pensangan aswa sipor te la kerpan sachisin kerpat bapin ai nan ketika diang ketika mon bapin snong tilang lem bat kene ke jing kerpan nagalian ke snong dabu ke jing kerpan iki iwe kum kinong snong jong ka snong paham ri on kerpat sachisin bapin ai ke jing trelang bat ngi kas kinong kikam jong ka de komiti kabang na hagari step ko menta bapin ai ke jing trelang khnang kan long ke jingbit jingbiang ye snong kathau bat ye district bat ye jelah bro kowe te hapre gini ki jing.com hapre gini ki jing kerpat ka jongi ngej scam bakan long ko bajok kan ki jing thmu jongi te de man ta kadau ibu ka jing pena sepi kum ki pralok perjor ki bahayeng sen ki khakiman ki sidon se cerai ni sejan bab pinam sung e kene kam ke jing kerpat ki jongi ki pramarjan snong ki nam sung e kene bakhnang ba te la kam sa sipor ye menta nam ta ke jing sapriang plap ke jing pang te kamut pat bahawi khang sendon pin nom lasu bandro handai de bandon ni kam ki bandon nong rin te nagalian jungi ni song ban ai ro ke jing kitbok ke ruang ni pi iwe kum ki nom song snong jong ka snong paham ria bat jong snong ba marjan bat jong ka district bat jong ka jelah bro kowe ba lengba ke jing is nei utrai kendat pana jrong bangin like no ini ke jing pang ke jing stom bagi like kloy no lang ba ka jing yada ke jing ker jong u te tang ni kitin ge khendian so banai khublai lang ge barok be ilang bagi de ki khubor to blai ke jing sup undon rakat ba phi we ki badon pang ba stom ki badon hagero ning benta ba pinyo no komet ke pokoi kia khublai sibun khublai sia jarmu khublai ko lang di lang barok khublai sibun